Ki jingsa penyap leng bah ki kuli ki bom hakatma ka Israel persya ikileno Hamas sepok ke Gaza kampat syam lakut setia Henry kidang peteng da ki jingso syarkai hadu menta ki kubor hanin ka sengiru kila yatu biang ba om dunai ka live sanut kenong Palestine kila yap ha ki jingyar tma bonsin jong ka Israel ya ka Gaza nadu menstep kat bagi nong yakran ki bahakli du kidang penkre menstang biang ya ki jingyakran sange yasiat kabala sateng ki sipai juga Israel kila penyap ya kumbakat kandangut ki breu hakat hain pedang juga Gaza Strip henin kesengi palai ong ketulong kubor juga kuit kakia ha Gaza ha ka Al Jazeera haba pentip na ka Deir el Bala phang pedang juga Gaza utarip Abu Azam juga Al Jazeera uong ba kesengi palai ka de ka weipat kesengi ke baslei da kesnam hadin kapor ke ba arp sau kunta ha ke ba omduna ya ka nyupu ingot kenong Palestine kila yap ha ki live sau tuli ki jingyar tma lingsun jong ka Israel layethu ke bakat kum na ki kubor jo ki bor sensyar po ka Gaza ki lingsun ya pom jong ka Israel kila pen praru ya ki jingtei ki badan ha pedeng jong ka strip ha ke bala penyap ru ya unong tho kubor u Omar al Diroi ha ka ying jong u ha as sa waida unong tho kubor ba ar bala sya penyap tang hagi arpsau kenta hagas ngi palai menta katayo la pentikena ba unong ring kubor u Hasan al Gishawi uba mauru ula syak peniap ha ka jingsya thombor jong ki Israel hadin gini ki jingyap ka office jong ki nong thok kubor po ka Gaza la penkelabiang ya ka jingdon jong ki nong thok kubor ki bela syak peniap ha ka tai ki jaka nadu bela stang katma ka bela ne hadu katsan benai kenti ka bela kot syak ars pa arngut ki bela syak peniap